Okay, hadian jong ka jing submit ka jongi ka memorandum haka pratarik jong u benai ba shipo arajar afsau tengipan ya ka jing syai haka bayadai bat kini ki mat harum haka bayadai bat ki jing keli ki ba shabar jong ka syllabus haka bayadai ru bat kini ki khatlai o ki hendai kini ki jing keli iba ngikwa ya clarification haka bayadai bat jubab jong kini ki jing keli te haka bayadai bat ka haka bayadai ru bat ka jing selam jong ka jing mi jong ka result nalor jong ka jing kular ka jong ki bakin penmi apo jong ka nyu puar kenta penban kabam hadu sispa khatra kenta te ngikwa ru ya ka clarify balai ki penmi license ya ka jok ka result ngikwa ru hi ya ka clarify haka bayadai bat ka balai baki pediang ya ki beriu ki banabar ya ka bakin apply ya ka ni ka post jong ki staff nurse nalor jong kata habab bakin patla ya ka man pendap tang ya kakam na bentaki staff nurse ki badan hapo jong ka jela ka jongi balai ki dang pediang ya ka application ya ki beriu ki banabar ya ka bakin wan ya ka ban apply ya ka kam hapo jong ka state ka jongi ngikwa ya kata ka jing pensyai penban kumba POE lapen yang bat lapen up daki pulit bat laong la kadon ki fire brigade ki ambulance hang ni ngimtep kai ka jingmut ka jongki national landet ha ka jing sisa ha ka jingwan jongi hang ni ka long ba ngin pantang ka jing sai na lor jong ka jing i4 ka jongi ka ba arpu sau kenta ya ha ka tu kasni ka bangi mi shani ha ka pratarik na lor jong ka tu ka jing i4 jongi arpu sau kenta na lor jong ka tu ngil ai biang ya ka additional 24 hours hadian baki laong ba ya kata kila submit sa ka agency kag ba nado ningkong ngimtip bak kimpen syai ba ya ka jingkeli bakan set ka agencies habal adon kabut balai kin hap set da ka agencies ya ka jingkeli ru ya kata ngikwa ai ka jing syai bat ka daw ka penlong ya ki nurse ki badai ki nong trei ha ka bayade ba ka kot ka khia ba pin penyang yang kumni habar ya ka bangin up ya ka bangin up ya i da ka ba kimsha ini ya ka bangin rung sapo ya ka bangin ya keren ha ka bayade ba kanikamat naka tanat jong ki kulit ki ong ba i director don kidang don sa secretariat ngimtip kata se ka de kala bende ka daw ne ki don sisa tang ba nakaliang jungingin up hang ni hadu ba indawan